Sumelamap ikipop chunga ngan yeng ngan yan ngalakia troy kastrok kalalet nanga kajipang yap silian kalalet nanga ngan yok kamet kabakot kabakian tapi ia chunga ka penberai kini ka kejat chungiทำลงละลาหาดูรัสเงยกับมันก็ใช่เลยรัสเงยก็ดึงHakan ni ke video ke bam tak sengi parlak barak ngan pan ishapi ya ki jingjia ki ba khla ki ba phla ki ba itrem ki bala jia hang ne ha pokari khasi jongi hawat ki jia amta ki jaka shne shapo rilum henry ha keleng satlak chakane kari khasi kata ha ki lanwar ha ki lan jentia ha ki lan ribhai patkumju ha ki lan semngi susu ngan pan i hapi hang ne am tang ki bajia man ta usnam henry ki danru ki ba lajia la kham slam bad yo lese yo danap tang jong pi bampar sakhi ki ne ki video te menta pin sakhi na ya ki ne ki jingjia bad hasho ba pin sakhi ki ne ki video bara ki bangan sa pen i hapi ha ka ne ka por so bhada ya like choi ka ne ka video daya share ka ne ka video bad da subscribe ya ka ne ka channel khnang ba pini isu shu kum ki ne ki video ha ki sing ki por ki badang wan kiu khla gini ki do kha cha jrang lingba ki dostor ki ba amji hakiwe kiwe pat ki jai do kha kane ka de ka video ka bla sapriang viral ha ki social media bat ka badai ka bala jia hang ne ha pokari khasi jongi hi hak ba pisaki shaki jakawa jaka barbar ngi sakhi ya ki do kha ba ladaki kiu na shapo bat kiu sejrang chakawa kisu jam henry kini ki do kha kisu jingi kisu ksaj daka baki le dak po jongki bat kisala ban po sejrang kumta laya thuru bakane ka jingle jukini ki do kha ki lomlang kroi bat ki le banyak kiu renti ha ka ju ka por ki pait ba ki basyang basa bat ki bla ring yang ka video kila ang ba kim ju yo i meno ya kane ka jingle khla jokini ki do kha hak ba sim la tips ke ba pelong ini do kha bakin le kom te bad ya le ban kiu sajrang da ka ba kia ksat bad kiu yue bad ya le ban poi sajrang kumta kan ka video la thuru ka de ka bala ji haus nam arjar khat khandai ka ta ha po west khasi hills henry yak kerteng snang sim la tip henry odan na pedang chopi ba tip saya komen ha po cha ka ne ka video Smam dap de kiwe sau kiwe ki bada ki million teli de ki paulak teli de ki klor teli ha ka te kanala ha ka snang southwest khasi hills ban ling ba ka ne ka video ro phila ban sakhi ba ki te kim de ki nyuk se la ne ki slading henry ki de ki we sau ki bada ki million teli ki bada ki kror teli ki bala tablet ya ka te kanala ki ki daw ba kini ki we ki mi sendat kumne ki mi senan pok akate kanala am shimla te hadu menta henry na ba am sapriang kane ka video na du ki por ki balajia kumta hadu menta am shimla te ya kane ka jingjia kane ka de ka jingjia ka balajia house nam arjar khat pra henry ya ka kertang choka jaka ha ka bakane ka jingjia kalajia am shimla te pura hadu mentaru te ada na pna jopi badai na po southwest khasi hill saya komen hangno kane ka snang ha ka bakane ka jingjia ka jia saya komen ha po aja kane ka video Hakamir jok khat lai terik ubenai basan usnam arajar khat khandai kawe ka jingjia ka ba phla kawe ka jingjia ka ba itrem ha kala jia hak snong kongwa kata hakilain war ban ling ba kane ka video phila ban sakhi ya kane ka jingjia ka ba phla bat ki bri ki balai sakhi ya kane ki ang ba ka de ka kamba jong nong bu nong thau kumta kane ka jingjia ka ba phla ka lang ki hi une uding phna jong jisu christ ubala bu ha ka we ne ki yeng breu ha ka te ka snong kongwa te ayu pai ba pidan ban ang halor kane ka jingjia ka de ka ba itrem shisha do kata kata bat phila ban sakhi ba uding phna ukhi kit kit rin yang ha ka te ka yeng breu Ini dedep tuai gitu dedep ring hulot ailat so kiwe wan mo dang met mbak cuma dan
mi ke jing thabalat ka ba phla ka ba kensyah ka sahit benang hang ne hapo ka rikasi jongi ban ling ba ka ne ka video ru phila ban sakhi hi ya ite ilaj phla ibala thaba ha ka te ka sahit benang kat kum balayo lom jing tep layat hu ba ka ne ka jingjia ka de ka balajia men sham snam kata usnam arajar ar paulai bat ya ka ne ka jingjia la sakhi ru na ka snau maus mai kata ka badan hajan suara hakabai dai bat kene ka jingjia une ukena bala ring ya kene ka video ulaang ula sakhi kensan ya ketika line hakapor ba utmu ban lej mara step ban mi na yeng ban lej pen pengat ya ka met ka phat jong u henry anda ula poi pe chabnang ula i kensan ya ketika jing thaba ba une ukena ula saya ka mobile ba ula ring video halor kane ka jingjia bat kum tanda kalian cune ukena ulai itu bahkan ka like kame kumbash kentai bar hadin kata ketika jing thaba lane kane ka jing me la ja ketika sahed benang kala suja la ka jar ngai hi ayu pai ba pidan ban ong halor kane saya komen hapo ajang kane ka video Kadam long lalar hadur resnge kemana ka cari resnge ka dunda. mi ka serwing ka jing pelon kum ka tayar bat ka batap lot ya ketika sengi ha ketika sahid benang baling ba kane ka video pilaban sngau thoru ba kane ka jingjia kane ka balajia haki line West Khasi Hills hakabai dai bat kane ka jingjia bat hakabala yoring ya kane ka video am simlatip na ka sinang ayu henry kane ka video pat ka dek balami na po West Khasi Hills balai thoru ba kane ka jingjia ka dek bajia menta usnam hi hakipor liur par hakapor bakasngi kadang shit ang Henry yaki daw ba silandat babalay ka sengi kalang kumne am simlatip Henry yo dan na pinang job hibat batip saya komen hapo kane ka video Henry layo lom jing tip pat balada ka sengi kalang kumne kabamot kam singanya ubreu bo unsya ya kate ka sengi te ka bahayo ubreu la neki kilung kina bakin sangkhap sayeng ban num sya ya ka sengi lada kalang kumne sakane gawe pat ka jingjia ka bapla bat kata kalajia hakilan war kata hapo ka senang penursla une we ubreu ka ba udang ya lenti na kata ka senang penursla kensan ulai iya ka jing thaba hapo ka nala kata hapo ka sorba penursla bar une ubreu simlatip ke ka dak ba pelong ya kata ka nala ban kan thaba kumtai henry nakaliang cu une ubreu ula syuring video bai halor kane ka jingjia bat kata ka jingjia kane bun kinta kane ka jingjia kade ka belajia khamslam hi kata nadu usnam arjar khandreu henry nadu tu usnam hadu kane ka khliap mat ka bamentau ne usnam arajar ar phausau ki beri ki basang basa ki ti thain kim simlatip ki ai ki daw ba silandat ba balai ka ti jing thaba ka thaba kumtai ha ka te kanala henry yo dan na pre jo phi ki ba pe kane ka video mat ki badai na shalan war yo phi tip hakano kapor la ne balai kene ka jia komne saya komen hapo achang kene ka video Lagi mana pak? Ano ba yung ko? Ay dito tayo di set. Ta munจะสิเราค่าคนมันเย่วุดคนนี้นักกระดาษก็ได้อันนี้เย่kan mo na sangit surok. Anak mundur semua. Lam ada. Menus nam arajar arpuar ki breu na pokasnong smith kila sakhi ya kane ka laj thaba ka bashir khe ka bajrang bha da ulain kum karal thek kum sen thek ha sahid benang ha kasnong smith ki breu ki bla sakhi na ka te kasnong kila shapting shikatai abat kila ang babalai kane ka jingjia ka long kum ne Henry kanang miki singki por pat ki breu menta kelas dang tip syai babalai kane ka jingjia ba phala kami kumtai Hawat haki tu kis nam babon ki baru ki shapting bat ki ang ban ki de ki jingjia ki ba khla bat ki ba ka perthai kam syam ladan henry kanang mi ki singki porpat ki breu mentah hakeleng setelah jone ka perthai kelas sedang bantem namba ki layo i kha bat om tang po kari khasi henry hakeleng setelah jone ka perthai lai i kha bat kum ta ki breu mentah kim syam la shapting susu kum ta kane ka jingmi jone ulain phla ka sahid benang barok mentang ila tep ba udai utau satellite cu Elon Musk u hespa na pokari Amerika uta u Starlink satellite
Henry hakapor balasaki ning kong hang ne pokari khasi ki pai bak na ong bet baka de ka jingjia ka bakhala Yang dah mana yang awalnya lah, ini rai siapa ni yang pej? Yang dah mana yang awalnya kata? Si Angel, Diki Angel kita. Menus nam arajar arpholai kata ki breg basyang basak snang lat jam kata ki line opar shlong jangan ka es khasi hills kilasaki ka jing thaba ka bakla ka bapla ka balle bat ka bala hair showroom chanang ha kate ka sahed benang ha kate ka snang jongki baling ba ka ne ka video ru pilaban sakhi ba ini ikong ibala ring video yang ketika jingjia ilaang ba kadeka jingjia ka bakla bat nado menne kalami bat kumta na kaliang cu ini ikong ilaang direct ba kaneka jing thaba ketika sahed benang baki dai ki angal kumta na kaliang cu phiki pai ba pat ki ba pe kaneka video ayu pidan ban ang halor kaneka jingjia saya komen ma phiki pai ba hapo jong kaneka video Nada mana yang suruh orang tabelat ni, dia pun thai bom. Betul lagi hier cang mana yang? Kau? Sampai ke ni? 당신 apa pun enak tuh umah Mensyam senam kata usnam arajar arpholai kene kawe ke jingjia ka bapla kalami na po ribhai district ha ka baling ba kene ka video pilaban sakhi bala me ding kensan na katika ka batnam ka badan sya pedang joka lauba lausan ha po them ribhai bat kum tababun ru na pedang jo pi pila sakhi kene ka video bat kene ka video ha usnam arajar arpholai kala viral bha how I done ki video ki bami na po ki line asam kata basyang basa khasi Henry kane ka wepat kadai na po ribhai bat kum ta om simla tip ke ega daw ba silandat ba kane ka jaka kalong kum ne Henry la suba pat ba kadai ka jaka ka ba phela bat hadu mentaru om simla tip ba balai kane ka jaka kalong kum ne bat ki breu ki scientist ki ba na po Meghalaya ru ki khampan le tokit hadu menta balashu subabai baka dengan jaga ka bapla balese kala bandanru ikan jagas ki baka mariang kala dan ha ketika jaga Mana tu nak kau mesti